Ngut ki Nongtrei ka Emri GVK Shispapra kila Poisho Hospital hadin bigilai ki dak basha Thngan bandawa na sorkar ki hok jumki. President ka megalaya Emri Workers Union ba Roy Park Haraswai. Ula pentip begini ki basha Thngan kila sya penkit no sya jaka sumar hadin bigila kem telot palat na kajing sya Thngan. Laban kedau bagi Nongtrei ka Emri GVK hapo ka lama ka MEMRIWU kila sedang jing sya Thngan nadu hnen ka sngi ka at khandai trek urisau ban penbor ka sorkar bakan tuklar ya ka company ban ai ki marjing dawajung ki choi ka negla penlong ka jingi ki dak ba shong krang la shi banai.